Gajala Meghalaya kala sakhi menta katayo ya kejingmi katmaktin kebajur hapdeng sembut Menteri Rangba Gajala ubak Presiden Tensong bat kanaya lam jong keseng thama urang li juki tur kakong Angela Rangan kabadai halor kesong jingarap bala penembena da ke sorkar ban a syakinong bela kibaya kendu jing hakajing pencari ya ke hukum kangdam jong kesnem balala. Kecing kenok kami, babun kinong belas ngi kimpat yok pedang setia ya kesong pisah na ke sorkar, hendai ke sorkar pat kalapan kesan ya kani. Namar kata, tan kecing bisyar kikot kisla kadai kebalak ban pensisya manu badai bat manu balai. Nakaliang inong yalam jong katur, ikong Angela Rangat. Iba persyang ban yalam bakla ya kejingtip jong upat ba jong kejelak, ngakwa kan kapor banya thu ya pi ya ka ka bangi ka sorkar ngilale bad ya ka ru ka bengindang le na ka benta ka jingarap ka bengilarai mensem snem ban ai ya kitu kiduk kisuk kirangli kijuki kibai kendu jing hadu katu namar kadon ka national lockdown bad kadon ru ka state lockdown teka ka bajia nakini ke arlak lai pulai hajar sispa kendai pusau hadin bangila screen nadong sedong bad ya kene ban screen ni ke application ru ke IT ha ka NIC jong ka state government ki balle ya kene ka kam detail ban like ka jing ka duplikasi ban like kene ka tai te hadin ba ki lale nadong sedong ki simlut ya ki jing tip nadong sedong na ka arlak lai pulai hajar sispa kendai pusau ngut ngiyo silak prapawe hajar saus pa kendai pawe ngut kita kidei kibeki application jong kibit kibiang nadong sadong but nakine ki silak prapawe hajar saus pa kendai pawe nganya tu ipi hadu menta ngilala ban pelaj ya kene kepisah lene ban transfer seka account jong ki kalong silak sau phu san ngut sispa henriu phuwe ngut bat ki badangsa menta ka bagi dang ya syapran ban transfer ya kane ka pisah kisa salai pun riu hajar lai spa lai phu ngut kita ke de ki badangsa bat ya kane ngila IT u principal secretary jongi joint commissioner labor jongi ki ya tracy tom bat ki ya khot meeting na ka por sha ka poru hakaba ya penbet bat kini ki bank namaringi ai artli ki bank kawai kade ka State Bank of India bat kawai pat kade ka HDFC bank ki bahap ban le ikane ka kam ban transfer ya ka pisang jong kini ki bala qualify hakane ka application ke jongki na ka benta ban yo ya ka tu ka hajar sispa hakabai dei bat kane ngan yo thu epi ngilaplut lai poklur lai powelak sau pon riu hajar arspa bat ke bedangsa ia kini ia kita kini ong lai pon riu hajar lai spa lai po kalong sah nyau kulur siteng kapisa kabangin dang transfer sia kini ki lai pon riu hajar lai spa lai pongut ti nada mencim senam ki ong kin aya kane ki dapat mi dak notification hendai sa sien iba prestun ila yalam bakla dak ba ong hana ha ka notification ki ong ki breu ki badon ka AAY ki bet pan apply kheli bule biang to notification khot ik officer jong phi bukin batai namar ha ka notification klam tho akum ta ki shu ong batang ki to ki breu ki ba don job card lane ki ba yo jing kersan na ka to ka PM kisan ki bet ban apply ki masrul tangkat ta Riki way ki badai hi ki nong balas ni ki don hok ban apply kani. What kitu ki badon ka kad AAY ru. Hendai ngakwa man pen snow sa sorkar. Ba kitu ki badon job card ki claim apply. Bon naki. Hendai wat makiru. Haba ki yo ka phone number jangi kini kisni bala dap ki pha khobor sani. Ba kata ka jing kersan ka sorkar ka ong kan ai ling ba kata ka PM kisan ba kata ka job card ru kampat poi. Tementang aku abot jing keli syai kata ka pisaru. Om tangka ne ka song ba pikulari kinong ki daily wages.
Hadin bagi ai kita ki kendon ki beriu ki la apply. Mentah hadin bagi yo ya kene ka RTI. Ke ai ka bangi sya. Nak RTI. Buon ki kerteng ki beriu. Buon ki bala phone changi bapa message bakadon ka kerteng jonga hendrai ki da pa what ki bank statement joki. Bakat kum bak tho hang tu ka arpo wei spa. Ki klam yo arpo wei spa. Ki yo new spa la ne khat sau spa. Ki don ru ki bakam yo ai badon tang ka kerteng hang tu. Te mentah sya ai ka ja kan ka pisah. Ti sakawai ru ki don gitu ki ba apply. Ki ba biang ru ki kendon. Pin ham ai jubab mentah balai pi reject ya gitu. Hakanong rim ayu. Pi klem pediang. Ya ki application jong gitu ki badai hok ki nong belas ni. Ki badai ban yo ai kan ka song pisah. Balai pi kentat ya ka application joki. Ya kan niru sesungguh jubab sopai ba. Jika ka bangabot ban ong hang ne ka long. Bakatu ka statement ka ba ngayo i. Bat ka ba nakaliang ki officer jongar ki pek ngiyo i nakaliang ka sarkar. Ngakwa ban ong ya ki pait ba ke ba pli la se ki ba susngap tang ya ka tu ka statement sngu kom ka ba de ngakwa ban ong ba hakan ni ka por sim ya ka ni ka official record ka ba ngingi ai bat ba kum bang ong ya pi ka jing keno ban ong bangi bam pisa ban ka jing keno bangi tep sepla ngatrai kata kalong ka ba ngosi bat ka jing kren ka ba klem nong rim ngamju kemit lenti bakat ikong anjelarngan in kren ya ki bakum kini ki jajing kren ki babdon kenong rim hang nong nu ngi welcome ngi pediang sko ba lada pi ajing mut lane pi criticize kam lele rei sngo ba wat keno namala pi ong ka bamsap kani kalong ka bejengai la pi ong bamsap kani kalong bejengai dengan kwa ban ong pek yo la pi kren tam kan kerto syakamaladi kibriu kibal anang kibal asta karul ka anyo office ngatrai ki deban tip bah bat la de kintip ngatrai bah ba pilek training hapo mati ada pintip le training swa mati nang ta sa ai ka kritisisip ndengo pi kamlong kumne namar balong kumbang ngikwa ban pensutu bakla yaki pait ba jong ke jela jogi barok we kamlong ban le kumta Ti sakawai ru i ong ba hana ngimdei ban syukeno kentho ek sarkar khamtam por ka khlam. Ka juba chongai ka ne ka long. Ngi kedau ya ka jing syam ka jongi par ka de ka kamram jong sarkar ban pensyai. Mo bat khamtam na mal ba ka de ka por jong ka khlam. Ni hap ban pe ngor. Na ma ngim kwa ba ki para nong song snong jongi kin poi sya ka jing yap thangan. Ban mangiru no ko komen ngimla ban le kumta ko mo pi namar bakani ka de ka kamyap ka kamim bat kani ko long ka bangi train na ka benta ke jing mentoi jong ke jelam me kala jong i barok ko wei tes ngau ba nga kerpa yanu to ya criticize baka MDA men ka bomlong uprestu no bomlong kamlele tambah ham fi criticize da jing mut da Ti shu i ong hana ai jing mut shu ti en ai ta ki jing mut ning kong ba i wei pe i wei i beriu i badon kerteng ha katu kalis pet ba hapo kan ka tayo kan poi hok katu ka ar hajar sispa tingka kepada ka bha joki lane kasan hajar lada ki dei ki tuki ba register hapo ka BOCW nama kita pasan hajar bon ki ong ki kham yo san hajar te sei ka ja te kan ja si hajar kan ja news pa makana ka de ka jitu te pet bakan poi kan ka pisah ya kitu ki ba pi ong pimpat transfer ya kitu ru pet bakan poi kan ka pisah hapo kan ka tayo but ya kitu ba pi klam pediang ka application pi ha aju ba but ngilele ngi kentu bawat ya kitu ru pi day ban kersan kamta makla awan ban sa arsin kan ka khlam nila ajing mut ya piru na ibang sei ka pisah yang shim RR crore na ru phongut ki MLA kapoi sispa ar khokro sami katu ar laktam kilong yeng pila ban yo kan ka jikarsa hakum kan ka pandemic ngai i ya ki trestom boro anu phongut ki mali la ka jong sasi ngai i ki MDC ki bi trei
ngai iki seng bahalang gi baper gi betrekam ngai iki seng balang gi baper gi trekam kiarap iki baduk ki basuk ma phi pinwan ban tenra pan ban ingi ka kamut ayu phiru balai phin trekam yarap lem ni gi baduk yarap lem ni gi bisitong pi kwa jingmut syuk ngan a syuk ki jingmut kata kalong ba menta pi ong banyak khuni kan ga khlam corona namar baki hospital ki laslai ho ni de banya la se isolate hayeng la dangila iki bamla pila kerpat isnong bakin yarap ban bu ki corona ki santa sngob hawat kalat kapisa katingka ban kersan ki snong kumno pi expect yaki ban penya yaki ne expect yaki khna snong khna samla jongi ban le yang pahara hanto ban le yarap hanto khlam kanu ka jin kersan bat sakawairu itip bakadon ka central grant kapa ai yakini ki frontline workers mutak ti betrai hospital batru iki betrai hakishno ki asha ki anganwadi namar ki toru ki deki healthcare frontline workers hakani kakhlam bat iki volunteers shnongru ki balai ban pe iki ba quarantine ki la deki frontline workers kajing shisha ka kamram jok sarkar kala dei ban shim kabu yakatu ka central assistance jong ka insurance kapa ong ba lada ka don ka ka ba snopsi ba kine ki ba yakun na banta jonga jong phi ki yo corona ba ki du ga jingem ka long yeng jong ki kan yo ka to ka insurance money hato yakani phila yale phila ya pet ba ki hospital private ki la register yaki nong tray jong ki hang to tang ini shwa ijing ajing munta rei ba phin ong be bangi de ki nong tu ki ba bam sap khamta ma ki yakun na ke ne ka thma ngong kan mau bhang kane kamlong kababha nanta phi ong resign nga so ban kerpat lada don phi don mesim ro katang thrai toy yang election how are phula yang election khana ba phin job ba phila ban secretary bhai pai ba